Keluarga Patisi TV. Ka Presiden Jong Seng Longkmie Jong Kadong Lu Marbo Hanongra Klapen pau ke jeng ngok ya bagi jengyap kelab Jong Kibriu kedang yaija shiyaija hakishnong nongra bat laya thu patang hapo khaniat benai gledan hadu Tylli Mynsiem kiblado a nakada ke jeng syap penyap dusman hakiru trangsnam bakaloong bagi buah badai pet kidi benwar benya namar bakalaja Kumne man kapor kalong bahaba syupet ya ke jeng tureki pulit kibawan layo i shisha ke jeng treshi tom jongki here om tepat yo kam kasuki nakada ke bakham halor ki jongki Kelapen pauru ke jeng ngokya halo kerukam komen skipat pa haki YouTube channel namar bagi don ki komen si bakta ke long yeng ke bamat ke jeng jabas ngau siru bagi kintu ki pat ba bakim de bentho ki komen si bakta ki wepan ta kan ka jeng ngokya jongi makum ke Longkmie ngi yo i kumne kum ki khlung ki balui ki sale kumne la arngot ki khlung te tang hapo arbanai ro kumne tôi lại gia sĩ vây rồi và khăm rong bạ cùng này thì lệ cái rừng gia tên là điên trong cái tô para trong rồi kỳ lạ tiệt là bom là điên bạn là khăm kỳ bật hăng này hấp phượtแต่มันtay đang đập xì bên ái xì tay dầuแต่là lòng sau Tylli cái Mynsiem mỏ hắn này ha snong trongนี้แต่ngã đập đặc cái rừng ngô kia cầnแต่nhìn hấp ban trai xì tom kum laki dong kisnong i kuat kan ban kentulang i kisang samla kisang Longkmie ban baro ngi dei ban yahat kan sakmat mo te kum ya kabor jong ki badai khmi ru bakin wat benia bakin lap nak kan sukum ni hakadong jongi te long la sngo ja buram kan hare jing shisha kirang ba snong ru kila pan khlan ni la form kisang Longkmie kisang samla ru ni la ayu ru kata ka jing sneu nang kum ne bet mo te kata hikan baba ngi kwa mo ya kata te kadon hi tharai ka jing telat mo hakibor ki ba kham halor ki ba dei khmi yo ki telat ro ya kata ro ngam tip le si ki trai ro ngam tip te long kata mo rei dangi pet kum ka jing le jong ki pulet ai ba pli ka to kasngi ki la trai sitom shisha hi te yo ki ba kham halor jong ki pat yo ki kimle long ya kata mo kini na po police station te kila le yo ki bakham halor jong ki pat yo ki suki no ya kata ro nim tip mo namar teng ngi te ki ba kumta kan da keren ki news te kum gini ki bakham he la da ki ai ke ai ka jing pensya yang ngi pat ba jing shisha ngakwa bakin keren da kaktin khasi kan mo khanang bangi ngin song thu namar ki keren da pharang teng ngi ngimnang pharang te ngi snguthu bakla no ya ka ai ki dang ong ngi dang trai ngi dang ap taru ngi bangi snguthu no da kumwe ken kalong jinge suthu bakla lang ta kane ngi dei ban ya trai sitom ngi dei ban ya ai jingmut lang iwe ki khon samlai ki Longkmie ki khon samla lang ta sngo baha kane ka we nga sngo ayu baha namar lada pen i kini ki ayu ki katu ka jing comments yong ki don ki bakta yang i kum kinong song snong ru ngi kta te bat ya katu kalong yeng ru kadon ki comments bakta katu kalong yeng ru ngi dei ban pet katu kalong yeng kalong kumno ki kamai kumno ki im kumno ya katu kalong yeng ru ngi dei ban pet te lada ngim la ban pet kum ta ngim dei ban comment rejing shisha ngi dei ban ai comments da ka babaha khanang bangin ya trai lang ka im lang ka sa lang ba ngin yo ban tai iwe kan ikon samla ki Longkmie ki long pa katakan ngapen remjur ki baba ya kini ki beriu trangsnam kumne ki lawan le hadu Tylli ka Mynsiem beriu te kakta khantam ya kini ki khlong baloi wat ki bahe ru bakin le kumne te kajing pang ka Mynsiem la long kum ki khon ki siu jonga te ngakta sibun kan nakamanta jong ki mo Pin riu spa ya kak tin la jong pin dam kam ya ka bakan kiu kak tin khasi kak tin la jong ai kan roi kan pa balai phi ong gate habangi don la ka jong ka kan tin khasi kardok lani phalor
Beli lani khang ya katuka phalor ngi ju ya ong. Saka weipan kakten khasi kam ju ong ban ya kiu yau up. Hindrangi kiu yau thiep. Tudayakan mau kendit ho. Lapan mi da kapati CTV. Nak bentak jing mentoi upat ba.